yano hadu minta. Ban penne ya mau sa jingkan mau kong oi ubala jupin dan kam kum kaduan kabala kentang ban le ya kaknya kakriam bat kangu kadem kador bar snong mau tawar kalapin kala ya kene ka jaka shakapak bat ka viewpoint ya kene ka jaka jengok kai lawan ban play perda dau executive member ubadai khmi ya karoi kapar iba tei bolang pathau iba long ru MDC ka than hne ka sngi hakajing don ringkat lang jong ki dikhot ka executive committee jong ka dor bar snong bat ki nong shong snong jong kene ka snong ya kene ka pak lashna lingba ka pisa kablayo na ka anti-grant jong ka 15th Finance Commission. Habakren hangani ka sngi iba pathaw ila yaro ya ka dorbar snong bakla shim ya ka sien jam ban penne pensa ya ka jaka ka bakentang da ka baong ba ka sien jam ka long ka bakongsan namar ba ka jingdon jong ka jaka kan ai but ya ki pateng ki ban wan halor ka jing riu spa jong ka kolshor u khasi ban penuang kerpang ban ker kijing temu ki bau MDC jongi Konsultan kapor bala syai kibri konsultan nang step ban up anang ni kecika ban ped ikilum makasang ikilum Himalaya ki bangila ban itang ki portelang ngis kemba ubleun kurku kini snang un kurku kini kecika badak ni kapor syaban sangnoru nga ai kublai Christmas wala da ka Christmas ka dep maganarok dang day kapor nga ai kublai Christmas si piki nang snang mulai motowar bro bat kamtam na kabutan kasnam thamai advance bobleun norkat bat pi way bolong nong senang be tungi ya kini senang motor lumusing bobleu nang kurku singapore nawan bakani senang kan nang kiu makalade senang ga beremtam pok senang mulai bangit scam bobleu kurku iki ka Indian Space